Ka Khasi Students Union mynta ka sngi ka 14 tarik u Lber 2022 ka la ïoh ban pynkha thymmai ïa ka shnat treikam jong ka seng hapoh ka skulbah Mahatma Gandhi University, ha kaba 26 ngut tam ki samla pule hapoh jong kane ka skulbah ki la wan ban pynïasoh ïa lade bad ka seng KSU. Ha katei ka sngi la wan ban pynskhem da u samla Lambokstar Marngar, President ka KSU Seng Kmie, ha ka jingïadon ryngkat u samla Ferdinand Kharkamni, President ka KSU North Khasi Hills District Unit, bad ki dkhot ka North Khasi Hills District Unit. Ha kaba kren ha katei ka jingïalang ki samla rangbah jong ka seng KSU North Khasi Hills District Unit ki la sneng la kraw bad ai mynsiem ruh ïa ki samla kiba thymmai ki ban sa shimti bad tian smai ban long kum ki dkhot kiba pura jong ka KSU bad ban shakri ïa ka jaitbynriew lyngba kane ka Mahatma Gandhi University Unit. Long leh dei ngi tip ïa ki history jong pyrthei, lada ngi tip pat ki history jong jaitbynriew ka jong. Ba da la ngi ba ngi sngewthuh ngi pynngam, ngi don ha ka mynsiem ka jingmut jong ka kha. Ïa kata ka jinglong kaba kyrpang ngi hap sngewthuh ban ri kyndong ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka dei ka por ïa ngi ïan pyrkhat ba ngi dei na kano ka bynta kumno ngin pynskhem ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka kawei. Haba nga kren shaphang kata ka ri bad ka jaitbynriew, phi dei ban sngewthuh kum ki samla pule, kaei ka ri bad kaei ka jaitbynriew. Kaei kaba snoh ha kata ka ri bad ka jaitbynriew. Ka khyndew ka shyiap. Ma nga ma phi ba ngi ïoh. Ryngkat bad kita ki riti dustur ka ktien ka ktien. Lada kita kin ïap kin jah noh, kan pep ka jaitbynriew jong ngi, ka sa jah ka sa ïap noh. Bad kita kin im bad kin trei. Te tang lada kita ki samla kiba la nang la stad, kiba la shemphang, ki pynkhlaiñ bad ki nang pynjanai ïa kata ban pynim ïa kane ka pateng. Bad ka pateng ba sa wan kan ïoh ban kheit, kan ïoh ban bteng ïa kata ka bynta ba ka jaitbynriew kan nang khlaiñ ka por sha ka por. Lada ngi ïakren lei lei shaphang ka jingdon jong ki khlieh briew hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kum nga kren bunsien, lada phi kren shaphang ka quantity, ngi la rem lypa. Ngin ïit kein ka quality jong ka jaitbynriew. Ka quality pyrkhat ti ïa ki story. Shu bad ki para samla kiba don hangne. Namar nga kren ïa kata, hynrei ki nongïalam pat kiba ïadon lang kumne jong ka district bad kumjuh na poh Seng Kmie, ngi kham duh mynsiem ba ngin ïa pyrkhat kita ki nongïalam kiba jah noh na KSU. Hynrei ka thong ka jong ngi ka long ba ngin ïaid, ngin leh katba lah. Lada ngi kynmaw ïa kaei kaba kata ka jingthoh lyngba ki kot, ka thma kaba jar jar. Ha ka kot la thoh ka thma kaba jar jar, hynrei ka KSU, ka jaitbynriew ka jong ngi ka la don lypa hapoh ka madan thma. Bad ki snem 2021, lada ngan ong ïa phi, ka long kaba sngewkmen eh ba kine ki samla kiba thymmai ki mih na por sha por ban ïasnoh sha KSU. Bad mynta lada ngi shim u snem naduh ki 2021 haduh mynta u snem 22, ka long ba ym tynrai ki 30 tylli ki unit eh ki mih thymmai. Ki dang don bun shuh ki samla kiba kwah ban pynïasnoh sha KSU. Ngam don jingmut bad ngam shym la mut ba ban trei ïa ka jaitbynriew phi dei ban long kita ki dkhot jong KSU. Ngi don la ka jong ka jong ka bynta ba ngin trei. La nga long samla pule lyngba jong ka KSU, la phi long ki samla pule lyngba jong ka MGU. Bad kata ka jingïatrei ka jong nga ka jong phi ka long ngin pynmih kita ki lawei ka jong ngi. Ngin peit mynta hapoh district ka jong ngi, lada kita ki heh officer ïap shim ïa ki naduh napoh Tamil Nadu bad napoh Uttar Pradesh. Balei hapoh ka jylla jong ngi ngim don ruh kita ki officer kiba lah ban shong ha ki shuki? Ka jingkylli ka long ka jong phi bad ka jong ngi.